Singapore Laispa, Laipupra. Laispa, Laipupra. One Morocco and man go para. One Yaro Jing is a Jing Pa. Ka Jing E Clem Jing Star, Clem Jing Ku. Jong U Try U Bam Shuku. Ngan Yar Ragamba bauna leklem wai Nasudaya Maryam umudur Skiu se kaprate yakiklur Wan baroko hen men ko para Wan yaro jing is ne ba jing ba Ka jing I clem jing stan clem jing ku Jong u try u bam juku Haka katang pa pada kon pada mensem bakod amen Ka jing e jong try jing yu Jesus Christ bad ga jing e jong oblay lambat ga jing slok jong men sem bakod kindan rengkat bad pi baro rengkat bad pi ro ni pen pau ga jing sngu ga jing ro ga jing oblay try kan rat na ga banta kan ka sngi kam tame ga jing kurku ga jing u yangi lengba uslap ha ga juga por ni pen pau kata kajing sngu kajing u kajing yo try namar baulari la somarengi ola pen la yengi na kajing ma kajing mansau na kajing pang na kajing stom ni pen map no try na ka banta ki lat kelet kajing ru kumju namar ki pop ki sang ki bangilale ki khanglat ya ki ta kajing e kajing kurku kajing u bakin wan hiar ha kajing em kajing I hapo ka yeng ka sem kajing I abad habangi truwa ya ki kamas ke bekhoj habang gidu wai kemar utrai rangkat berkipop gejingi utrai sngap bodong pediang gejing duai gejingi ukwa yengi bangin penkhoj bangin pensubah ukwa yengi bangin kela ke bamot te kumta ko hanmen ko parato ken ngin penbab no utrai habangi penbab no utrai klempep unmap berkipop jingi bad mau pediang ya kita gejing duai gejingi ya kene ke mas ke khoj ke bangin terwa ha kene ke step te kumta to kain da gajing susi da gajing kuslai bat gajing kloi jingi ban kelak bamot ngin pai shok bleu kupa ngin pan map no lengba gajing duai gajongi nga phla hau blei badan bor baro badia pi ko hanman ko para bangale pop shibun e da gajing perkat da kiftin da ki kam da gajing leklet da gajing le palat jonga da gajing le palat jonga da gajing le palat bakra we jonga Namar kata nakarpad ya kamaria bekhoj kabaya sa kate soti ya ke angel bat kirukoj pada pi ko hanmen ko para banduai na ke banta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yangi madalama pi ki pop jungi unyalam yangi sha ke jung em bom jukot amen Triken drat ko play isneyangi Triken drat ko play isneyangi Kristo ma ko Kristo rap ko nong penim jangi penim yangi Triken drat ko blay isneyangi Triken drat ko blay isneyangi Kristo ma ko Kristo rap ko nong penim jangi penim yangi
Jong in ya duai hakan kesngi ngi duai kerpange na gebenta ka jung erngeu jong I jakoilen yau piao Shanbor yau piao Rishni yau piao Arnes yau piao bat Eric yau piao ngi duai ro na gebenta ka ing kasam jong I kong Iban Wansuk nongrum bat iba Steven nongrum ngi duai ro na gebenta ka jung koi ka jung khia jong I divinia walang Kende Rio Walang, Penyar Pang Walang, Edmond Kurba, bat Bethsaida Kurba. Ngidu wairu na gebenta I Viviana Nongrum, bar ke kesngi kha jung I kebamenta keba Arsnem. Ngidu wairu na gebenta kaing kesam jong I ba Roland bat Akor, kamtame mata kesngi kira ke ya kajing dabah newsnam kajing ya thok shong korem kajong ki. Ngi duai ro nak banta ke jingkla ke mamot jong I snow imsat ngi duai nak banta jong ki barakhoj ai bo blade track and rachisha un the kita ke jing e ke jing kerko ke ba maki ke don kam ha ke jing em jong ki ba man la kasngi ko blai bai snei to ai ba ya kata ka bangi rakhe ha ke jing le niam paskha ngin shem ba ka seiso na ke banta jungi haman la ka ayom Daw try jing Jesus Christ ukon jung me ubi imbat basan sha rengkat bat me ha ge jing along kway jong omen simba kuj ublay junam la junam amen Kajipula nakikam jong ki apostol nda ngila kiu da kaling natros ngila lek betshadu samotu Samatra sia bat hakasngi kababut pat na Neopoli bat nangta shadu Filipi kanongba kabakongsan jongka ilaka bat ka Macedonia berkasnong buhai jong ki Roman ngila sa kato kanesngi ha kane kanongba bat hakasngi sabat ngila mi syabar ka kerdom syarurwa Hakaba ngilamudur ba kadon kajaka duai bat ngilasyong bat layakren bat kikentei kiba layap lumlang hangta kawei na kito kiba lasngap yangi kalalong kabriu kabakerteng ka Lydia kabana kasnong Tiatira kanong dijan sauptu kabalan long kanong mane yau blay utrai ulapli ya kadonut jongka ban shashkor ya kaba u Paulus ulakren bat enda lapan baptis ya ka bat ya kaying kasem jongka kalakerpat yangi kaong lada pinyeu yanga kum kabangets kem how try tuan haying jonga bat dosa bat kalayaiban yangi bansa kaktin jong utrai Yusomo yau blay Sam cispak sok kundai nomor praspaknya puwe Praspaknya puwe Nung tau Israel syad kemen
ngat bat phi Wengka berfiru. kajing boleh nak gospel bakut katkum uanis Kabura mami kutrai. ha kata kapor uji su ulagong halaki sinran habau nong pandeng uan ya wa ngan pa shapi nau pa umen sim janga jing shisha ubami nau pa ubasa ing saki yanga badma piru pilong ki saki namar pilong piladon bernga naduka basdang ngalayatu ya kane happy nangwa pin yamdut kin kandai diapi naki synagogue dashisha kan poi kapor wakat uba pin yapi untarai bau pendon borom yau blei batkin le ya kane namarba kim shimla yatu yaupa lemne yanga henry ngalayatu ya kane keke yapi wa haba katapor jongi kan poi pindu kan mau bangala yatu happy shapang jongi ka gospel jong try Jiro yami kutris. Kohan men kopara kajung im Kristen kajung abat kajung pi ka khot yang ken bangin ai sakhi bangin long kita kisakhi ya utrai hi dalade lengba kajung im kajung abat kajung pi lengba kiktin ki bangi kran lengba ki kam ki bangi le ngidai ban ai sakhi ngidai ban yeng sakhi ya ka gospel kajung utrai Dain mata kedau ha kena kesngi kumbang ilios ngeu na gospel ke bautrahi ukren ukhot yang iken ban le ban pensisha ya kata bangilong kisaki ha bangi kran sepang kan kapang ban long kisaki ngi ha ban keli yelade marwe yolase kan ke jingkeli hato manga hato mapi kum kristan kum ka kristan ngi la yeng saki nam ngi la ai saki nam yau trai sha kena ke prathai lada mangama pi kum kita ki khon ki jong blai kum kita ki breu ki balayo ya kena ke jing im ya kena ke jing ngai lada ngi ai sakhi dashisha lengba ki ktin lengba ki kam lengba ki jing le ki jing ong ki jingi klempap ka prathai barakawai kanjin dala pediang yau kris kanjin dala pediang ya ke gospel kinjin dala long ki kristan balai kanyam kristan jungi menta kadang hiar bun yolese ki pat kristan jungi ki ino ya ka balang bun ki pat kristan jungi ki jungai no nauble ki jungai no na ka balang ki imno ka jung im ka balingkar de yolese namar ba manga ban ma phi ngim shem la long kita ki sakhi ngim shem la yang sakhi kumbau trahi ula kwa kumbau terahi ula khot yangi neu dawa yangi balong ki sakhi ngidei ban ai sakhi ngidei balong ki sakhi yaw trai hamman kapor hamman ka khlemat jong ka jing em ga jungi om dei tang ha kapor banga kemen om dei tang ha kapor banga ngabit ngabiang ngahun balong ne ban ai sakhi ya ka gospel henry habaro kipor ladang adon ha peneng ga jing ga jing jinjar ladang adon ha pedeng ke jingpang ne ke jing sitom ladang adon ha pedeng ke jing duk ne ke jing kerdo ngadai ban yeng sakhi ngadai ban ai sakhi ya ke gospel ke jong trai kabamut ngadai ban le bha ke jing em jonga kadla kadiai hamman kasngi hamman kapor hamman ke khlemat jong ke jing em jonga kum kristan kane kaba ngiduna ha kine kisngi kum ke kristan nai pej ya ki wei pat ki jaj benreu nai pej ha ki wei pat ki chaka pej ha po kari ka raj ke junga ke jungpi pej ha po ka snong ka thau ka junga ke jungpi pej ha ke chaka ke bapidan ha ka ying ka sem ke jungpi ha to si sha mangi ha po ka ying ka sem ngi ai sakhi yo trai ngi long sakhi si sha nak ban tau trai ha ki wei pat yole se mangi ko hanmen ko para ngim sem la long kita ki sakhi ki basisha nag banta ga gospel
lengba ka jing im lengba ka jing le lengba ki tin ki kam ki ba ngi kren ko han men ko para habangi kren chapang ka jing long sakhi ngi hab le se ban pusan kum ka jing im jong ki apostol ha ka to ko por jong Jesu maki ki apostol jong Jesu kat bau Jesu dang don rengkat bar ki yang sakhi namar ba kidan haga jing suk haga jing kemen namar ba utrai usan ran lembat ki hanrei ngi yo i haga kelmat ka ba utrai u yo mat ye kete jing sha kem ne jing sha chitom u Petrus u len yo Jesu ngi yo i u Judas u di yo Jesu bar habau Jesu ula sha ye ka jing sha chitom bar ka jing yap habala teb yo Jesu ki apostol ki petno na kata ka jinglong apostol ka jungki na kata ka jinglong sanran ka jungki ki ri yelade namar ba kim kiting ya kito ki nong paniap yo Jesu kimla balong ki sakhi yaw trai ha ka to ka khlemat badon ki napreng ki apostol ki sanran ka jungu ki lej phai sala ka jong ka jing em barem jungki kaneng yo i ha ka jing em jong ki apostol haka jing im jong kisan ran jong Jesu yole si mangama pi ngilong haka nay korkom ko hanmen ko para kat bang isuk ka jing im kat bang ngidap ngibiang haka jing im ngiyeng sakhi hanrei haka klemat ka ba ngiyo mat ki jing ka jing jinjar ngiyo mat ka ta ka jing sitom ka jing im ngi klet no bangilong ke kristan ngi hajaka ban ai sakhi yotrai ngi di yotrai ngi len yotrai ba ngi phadri na kata ka jinglong sakhi ka ba utrai ukwa yangi banlong hanrei utrai unang yai pen kan mau yanga ba de phi wala da kataru ukhot yangi upan sngai yangi lengba ka gospel ba mata ka sngi uong ba nga ngan pha ya phi unong pet ngan nga ngan pha ya phi unong ai bor unong krishan hanrei ukhot kan yangi ba mangi ngi dei ban IT yala de bangi dei ban khot yaw taw nong ai bor unong pentengan yangi ho yole si ko men ko para habangi yo mat ya kijing jar ngi du jing kermen ngi sngaw ban I no yaw trai ngi sngaw ban pet no naw trai ngi sngaw ban ong yala de bangam la balong utaw sakhi nak ban ta jungu hanrei utrai khot de pi nga ngan pha ya pi yaw taw nong tengan ngan pha ya pi uta unong shenshar unong sharai unong krishan ya pi IT yala de hau khot ya u de na mata dau ko hanmen ko para utrai kumbal akular haki apostol ge jungu haki sanran ge jungu bawon pha one uman sem bakhoj ngiru ken ngi de ban pediang yaune uman sem bakhoj jong utrai ladangi pediang ladangi IT lade how man sem bakhoj ladangi duai man kasngi how man sem bakhoj klempep uman sem bakhoj jong utrai unwan shong rengkat bangi bat ngin la balong kisakhi ge jong utrai hamman kapor hamman ka klemat hamman ka jaka ka ba ngidon den mata kedau ko hanmen ko para hagan kasngi token ngin long sisa kita ki bru ki ba pediang yaw trai ngilong kita ki bru ki ba IT la de haw trai khnang bau trai un pha utaw man sem bakhoj ha pedeng jungi uman sem bakhoj uba pan selurengi uman sem bakhoj uba patengan yangi uman sem bakhoj uban sarai yangi bad uban ai borengi balong ki sakhi ki basisha ha ka perthei khnang ba ka perthei borok awai kan yo I bau trai shisha u im ha ka jing im jungi bau trai shisha u im ha ka yinga sem ga jungi ha ka shinong ga thau ha ka balang ga jungi ngini duai nagbanta kine gi jingi ai ha kane ka mask ba khoj and your Jesus Christ trong ngin pla la ka trong ka jingai nga ngai Au leu ka ten bor baro unong chao ka leng bat ka khandel badal Jesus Christ kun nomare jungu utrai jungi ya bala pon naman sem khoi ya bala khan ka mare suti ya basha la bein hapo pentus pilatus la sana pnayu la ya bala tab yu la ya shbayab ha kasni ka balai la mai pad ni ka bayab
ula kiu shabneng usong shikaman ublei kupa badan bor baro nang cha wan pat ban bishar ki be em ke bayap ngangai hau man sim bakhoj ha ka balang katolik bakhoj ha ka jing salok ke khoj ha ka jing ma be ki pop ha ka jing mi pat ka do but ha ka jing em rom chukut amen Lai spa prapusak. Doduai ko para baga jeng kenya jenga ba jeng pi kan long ma priang huna khmadu bleu kpa badan bor baro to train priang ya na kti jeng pi na ka banta ka jeng ro bat ram mat ka teng jeng ka jeng man to yangi bat balang ko phu jeng baro ko wei to priang ko trai ngi karpat ya ka jeng trua jong ka balang jeng me ka barisa kamen bat kumba melai haka ya ka dau jong kat kane ka jing kamen kumta ro to a yo so jong ka jing kamen bom jukut dau Chris utrai jungi amen utrai dan rengkat bat pi Rengka bat kiru. to kan tu ya la ki danot Ikan tiu ya ki shao to ngai utrai ublei jungi Asam hok bat kate. da shisha ka long ba shong hok bat ka badei ka dei ti jingi bat ka jing pen em yangi haki por baro banyaro yeme ko kan rat hanrei kham tam ha kan ka por banyaro pandan brom shu yeme na ba yo kres kun long brot paskha jongi lakinya namar da ka ba utrwa ya la ka jong ka met ula benpura ya ge jingknya barem ha ge jing shisha jong ka ding phna da ka ba it yalade ha ki kti jongme na ka banta ka jing pan em yangi ula pan I yalade bau long ulung do haduan badu kun long brot jong ka jingknya namar kata habala dap miar da ka jingmen paskha ka prathai baro ka wei ka risa da ka jingyaro yeme ki bor beneng ro bat ki kan honangel ki ruai lang ye ka jing ruai jong ka borom jong me bat ki pen bana klem sange bakud try bakud you play ki pa neng bat patrai ki da la ka borom jong me Rayo sana chachong, Rayo sana glem good, Rayo sana you play chulong. Yaro you tabawan, aga gerteng mo try, leng bat bertay kidam. Lakaburam jongme Rayo sana shatrong Rayo sana glemgur Rayo sana yublay chulong Dashisha malong bukhoj kotrai katame jong kajing khoj baro Namar katang ikerpat yame to pen khoj pen kantang ya kine ki jing trua jungi dag ba pha yaman sim jung me kum kam jer halor jongki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor baladino yo badala kamon sngebha
ula priang ya kejing sha shutom ula shim yukpu badak baingu yame ula kedia badul ai u halagisan ran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yak ba nit na gabanta jong pi ha kejukur kam endala la yabam ula shim yukuri bad gabaingu biang yame ulai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam chunga jong gajutang batmai batbom chukut ya kabai enpenme na gabanta jong pi bat na gabanta kibabun na gabanta gajungma pekipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngait Kata sin bagi bam yune upu bagi dia kane kakuri ipenda kajing yam jong me kotrai tada du namar kata ngi bapan manta ya kajing ya pa kajing mi pa jungu ngi terwa hame ko tra yukpo jong kajing em bad ya ko kuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar mlanyew yangi ki babet ban yang khma jung me bad ban sakri ya me da ka bas ngret ngi kerpat ya me bangi ki bayo banta hakamat bad kasna mokres ngi long ki ba lapanitale ka wei daw men sem bakhoj तो कन्मा कटरा या कबलांग जंगमे कबलांग फ्रियांग हससला के परते बतो पंजना या खाका जंगीत रिंगा बत उ फ्रांसिस उपाबा को जंगी उ विलबर्ट मावेन उ बिशप जंगी बत बरो किलिंगदो तो कन्मा लमरू या कि हिनमन की पारा शनरांग बतिंदे किवाला यो थिया दा कबा करमन या का जंगी पात बत या बरो की बराकलात नो हाका जंगी स्ने जंगमे तो प्रियांग या के शाक का जिंग शाय ककमत जमे तो इसने यांगी बारो ngi kerpad yeme baringa duka baria to soti bakuit kakmi jangblei u joseph bakuit korin jangka ki apostol bakuit baro kirin kuit ki bala pengs ke wa yeme pateng la pateng in long ki badban ya bindalem ha ka jingim bam jugut badbagin yero badbandon borom yame dal kun jangme u jesus christ Da'u lembadu badhau kan long hame bleu pa badan bor ha gajing long ka wei jong men sem bakut baro ka boram bad gajing ro junam la junam amen kumlah kum yang i daw no panem bad kumlah kai ngi daktin blei ngi nuot banong ko pa jungi wa habneng ka long ka bakut ka karteng jong me kan wan ka hima jung me ka long ka mon jung me ha ka kendeu kumba ha baneng to ayeng i mancha ka jung bam jung i ka ba hala ka si ba to ma bieng i karang kang jung i kumba ngi rogi ma pe ki bales new yang i badwa ya la ming i sha ka jing pen shoy henry da pan la yang i na ka bas new to pan la yang i ngi karpat ko try na ka jing new baro ha ka jing sbon jung me to a jing suk jing sanya ki sngi jung i kenang ba da ka jing rap ka jing isnei jume ngin lai barabor na ka pop ba ngin yo jing ya da na ka jing jenjar baro kat ba ngi dengap khmelenti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing wan pat jong nong panem jing i u jesus christ namar ka jome ka long ka hima ka jong me ka bor bat ka borom junam la junam Kotrai Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai ya pi ka jing suk junga ngai ya pi wat pe yaki pop jungi henro ya ka jingai jong ka balang jong me pada ka jing spoon jong me to ai hakai ka jing suk bat ka jing atali ka wei
กัดกุมกามอนจงเมมาเมอุบิมัดบาสันชาร์จุนอมลาจุนอมอาเมนกัดจิงสุกตรายกันบาราบอร์แรงกาดบาดพีตรงนี้ตรวายกัดกัดจิงสุกอีเวไฮเวปาดกัดจิงสุกบาดพี Kun lam rod bagi nagi pop kaperte usia senayangi kun lam rod bagi nagi pop kaperte usia senayangi Hak mi kun long brod jong blay, hak mi bakin noi ki pop jong ka pertei, suk yangi ki bala shakot, shakane ka jing kawai jong ukun long brod. Ko kan rad ngam shong hok laman rong apo ka yin ka junga, han re shong kan lektin kamen sem junga kan sakya hi. Kamet pat kasnam Chris kan re pat kan lam ni shaka ka jing embam jukun. Amen. Arspa arkunyo. Arspa arkunyo. Jing im me ai. Damar jonga. Pat ngang la ko try. Them da terwa. Like a jing im seru. What lang adu perdu, adu kasih kadu, namar jome, Ko jisuwi je ha kana kelmat kana kapor ka bakut kapor ka bakantang kumbangi layo pediang yeme ha ka danot ka jungi
Akaman sem kejungi dak kejung long do dak kejung long senam melawan rung ban song ringkat ban ringkat ban ngi ko trai mamanda kesngi melong to pediang atau peli ladi ban pediang yau ne men sem bakoj nong pediang nong ai bor shisha ko trai lang ba kejung wan kejung mi lang ba kejung don ringkat kejung me ban ngi kanang ai boring isu syu kanang pen khlain yangi ban long kita kisakhi ki bapura lengba ke jingye mabha jungi lengba ki kam ki bangile ki kam misnei ki kam yarab ki kam kershan ke jungi ya ki bahinga sem ya ki prabreu ki pramarjan ke jungi berkum juru lengba ki kitin ki bangi kran Haga jungi em jungi paman lagas ngi inang long susu kita kisakhi ki bapura naga banta jungi haga ne kaprathei jungi otra jisu dos ngap kenya ke jung duai ke bangila duai nado basdang ke kamas ke bukhoj naga banta ke jung kelang ke mamut itu ki bro pop ko jisu dos ngap kenya ke jung duai ke jungi naga banta itu ki ba dan apa yang kecil pang kecil sitam, bagi niyo ay kata kecil koi kecil kia ke bapura, ko jisu, tos ngap keng, ya kecil doai kecil ni, wan kotorai banai boringi, wan kotorai ban kershaningi, wan kotorai ban kecil lentingi, bagi nang lasu belong kita kisaki, ya ke gospel, belong kisaki, ya mehi, lengba kecil em kecil ni, lengba kikam ki pangile. Lengba ki kitin ki bangi kren Jisu ai boringi kershaningi yalamingi patin lentingi man lagasngi tong ini aduai Topej daga jingsbon yau pai jong me kotrai ngi karpat bato ai ba kitu ya ki ba melamon ban panthamai da ke jingmaya bom chukut kinyo ya ke jingme pat sha ke jing bom yapshu jong ka do balamang na ka banta ka buram daw kris utrai jongi utrai dan rengkat bat pi ublay badan barbara unkurku ya pi ukpa badokon badaman sem bakot amen tolisuk badi ej markeliang Isong yauble Arspa recupra Sim bakoi, kamalang pamanikong, cinta baraboy, cinam la cinam, amen. And you're right, try Jesus Christ, cinam.